Simpan ai kublai pi barok ki perlok bi ye jangai belong ki support berat ba yo ne channel jangi te ke por ba klim bar ka bamta topik ko ba ko ban ngelek ki long sepang kethem jong ko yut week bar ka yut sunday jong mentak senam arajar apusan bat ngai skama barok play tip sepang kethem mentak senam kedai ketkum nak siti ke bening kong jong opol pastor skin nong korin klenong ka ba live ke dekat ke ba khat wei ko ba ke GP assembly ke labu ai kentin ke balingkot ke ba ongkum ne Ujisu kanong rim kajing im. Yo to video ko bladap nglabatai sepang kan ni katim. Ha ka baya dei ka ba. Ka ei ka daw ko bla pelong yo opol apostol mo onthok yo ni city sikinong korin. Bat nglapen sai ha ka to video ka to ni kimat ha ka baya dei. Bat ka daw ba balei opol apostol ula thok yo ni city sikinong korin. Bat ka ei kijing temu ko jong ha ka ba uthok yo ni city. Bat sakawai pat menu la thok ya ka. Bat kumju sakawai ru sepang ke jengmut jong kane ke tim ha ka bayar day bat ka yut week bat yut sunday jong menta usnam ba pila ru ban siam hapok ka description box jong kane video de ha kane ke video menta ngakwa ban ya keren lang bat phi baro kane ke por sepang ka wei ke benta ka balong kum ka mat ba la ne kata ka benta la ne ka phang padang ka ba kham kong san tam jong kane ke tim ka ba menta usnam mat kata ka kentin ka ba ngakwa bangin ya keren kane ke por kalong kanong rim ya bang ya keren sepang kata kentin nong rim ngai skama barok ngis ngutu ya ke jengmut jong kentin nong rim nomor balai ngala bat ai nuksa menta kum haba ke jing im ke ba ke jadok jongi ke bangi im man ke sengi lane ke ba ngala bat nong ke jing im ke ba ngila banyo i degi kemat kum ku nuksa haba ngi senal dengi tei kinu ki jing tei ngidon kam ya kata kanong rim ningkong bat haba ngila yo ya kanong rim ke babiang de hang tang na sedang bantai ya kijing tai lani kijing sna kijongi laki long ya kijeng lani ikino kijing tai subuk mentara dang idon kam ya kijing tai ka ba kham jrong lani ka kham bun mala ngala banong idon kam ya kanong rem ka ba kham scam ka bala ban kersan ya kata kijing tai ka ba ngithu bantai te sua bangin ngam jeliu ha ka ba ya dei bat kani ka benta jong kanong rem ka ba singala banong ru lane ban ring dur bat ke jing im ke ba kenjaman sim ke jongi to mentangin ya pechwa ya ka bentah ka ba ya dei bat ke tim jong mentau snam ke balong kum nak siti ke bening kong jong gi korin klenong ke ba lai bat ke dekat ke ba khat wai ke ba ke GP assembly ke labu kum ke tim jong ke yut week bo yut sunday mentak snam ladangin pulai ke dekat ke ba khat wai ke ong kum ne namar om don bala ban seng dak wai pat ke nong rim nolor kata ke bala seng ke balong uji sukris geng nadangi page bat misal bnya kat kum kane ka dekat ka bakhat wei hang ne ngi sngo thu sai ba kane ka dekat ka kadau bat ka pen isai ba kanong rim kala don lupa bat kata kanong rim kadai uji sukris ubalong unong pen im jongi bat nadangi page nadu ka dekat ka ba khandai ka ongkom ne namar ngi long ke ba trailem bat ublai phi long kata kalingkha ublai bat ka jingtai ublai bat nadangi pulis ka tu ka dekat ka ba sipau ka ban susu kum ne kat ba kum ka jing ai ublai ya kibal ai hanga kum urong ba nong te ubastat ngalaseng ya la kanong rim te uwe pa uwe tu untay na lor henre tu uwe pa uwe unda sumar kum no untay na lor nadang ya phai pat hak tu ko dikhat ko bakhat uwe hang ding is ngutu sai ba opol apostol ong ha kaning siti sikinong korin ba kan ma ba om don ta ko uwe pat kanong rim like tang hau Jesus Christ bolong unong penim ujongi namar kata hang ding is ngutu sai ba Kito barok kepadon sebar na kajingai lani ki bom pedang yu Jesus Christ kum unong penim jongki kim don kata kanong rim bat haba kim don kata kanong rim ke bas kham ha kajing im jongki kumut kilong thek kum kitu islading ki baper po jong kasla kat sakaba kajing at phlung lani kalaer ka be yaki sata ki ya poi lang narang ya pe ka dekat ke ba khandai bat ke ba sipau hang tu ngyo i ba kimi saar terlipat ki benta ki ba kongsan kata kebaning kong la dangi pulai nak tu ka dekat ke ba khandai ka om no phi long kata ka lingkha ublai bat ka jingtai ublai bat ka jingli ke ba ko ban bu lang ngi ka ni ka por kham tam yagi khun samla jong ka KGP assembly hi barok wei hatu philong ne em kita ki jingtai ki jong ublai bat sa ka wei ki jingtai ki ba kum no philalong bat ka ni ka por ba khlimat ka ba menta ka khot yangi bangin yet bat bisar benya ilade hatu ngilong ne em kita ki jingtai ki bas kham ki jong ublai ki bala ban sha bat ban yang persha ban yale lada u slap u pria ki sho
kom sao kalin shop kal yong lang thari bat kijing at phlung ki basir khai ki wan ban shop ha kijing im ka ba kan jaman sim ka jongi bat ska ba ala dangi pet kat kom na ka to ka dikhot ka ba hipo ko ong kom ne te uwe pat uwe untay na lor henrei to uwe pa uwe unda sumar kum no untay na lor kum tala dangi pit benya na ka dikhot ka ba khandai bat ka ba hipo hang ne upol apostol open seryim yengi kum kita kijing tei ki jong ublei bat ha ka ju kopor kum kita kinong tei ya kijing tei hang ne lese kala ban wan rai kijing sngo klumar khandiat rei malai upol apostol ukren ye kini ikan tien tak ba pen seryim yengi kum kita kijing tei ki jong ublei bat kinong tei ha ka ju kopor namar ba ngilong kita kijing thau ba im la ne ki living thing ka bangi ong khatien parang kabamut ba kijing im ka jongi kanang san na kapor sa kapor na kuwe ka sngi sa kuwe ka sngi bat na kuwe ka snam sa kuwe ka snam bat dai na ka daw ka ba upol apostol usong ba ngilong kijing tei ki jong ublei bat ngilong ru kinong tei ha ka ju kapor te ka ni khubor ka khot lang yi baro kum ki khun ki jong ublei kham tam yi khun samla jong ka KGB assembly ba ngin yit benya bat perkhat ja de hatu ka jing tei ka ba kum no ngi kwa ban long bat ka ba kum no ka ta ka jing tei ka ba ngi kwa ban tei ha ka nong rim ka bala don lupa ka ta ka balong how try balong nong pen im jengi Jesus Christ bat hatu ngi kwa ban long ka ta ka jing tei ka ba tang si teng por ka bom ne na ne ngi kwa ban long ka ta ka jing tei ka ba scam ka balong hadu begin da yo sendan ya ka ta ka jing im ka bom jukut ka ba try jengi Jesus Christ wala pen kre na ka benta jongi te na pata ka ni por ngan pen kut no ne bat ngas ngawan ong ban ai khoble yut week bot yut Sunday lang phi baro ko mi khon samla jong ka KGP assembly pa aro tu ble ndon tingkat bat phi bat un yalam ye ni ta yo hi baro sta yo ba ka yut week bot yut Sunday kan long ka ba job ha baro sodong jong ka khasi jan tia ba i ki jongi ble na ka ta borom jong u aman